Ka liang ka ri te man ïa te u nong Bangla. Nong Bangla. Tang da ka liang ka jat ka kynja te ñiew Khasi. Khasi. Da ka liang ki Oblate te man ïa te represent ha ka Oblate te Bangladesh. Kri ki kwah chu toh ba man chati thaw chu ki man kanya ka thaw. Ha kum Father man ha i ki generation kan ne ki bodro. Ai chu ong ma man phrang chu liam sha Brazil. Miss dia mem Father. Nia bo chu miss ha i hi tang te i kam u pra te. Ne. Te ka mo te jingduwai hi. Te khublei hi hi ki ma na video. Te he ka snga to ka snga jong Khasi ong ki ka snga sah kynmaw. Jong phreng hi ka snga memories. Ka Bangla ong hi ka snga sriti, ka ju sah sriti, ka sah kynmaw. Ani ong hi na ka tukong la ju pus un ka camera di le. Ede ju ma thu hi, heba ju sah thu hynrei heba ong na ka tukong. Ryngkat ong Father, khublei Father. Khublei, Maldini. Heba ai daw ong hi na ka video ju man ka video sah kynmaw. Heba kwe ghonta man ha shidit hadap shi kynta u kynta ïa Father ka dei shi kiap ïa u katne. Wan dei tang shi kiap ïa u. Haba Father shi leh noh sha Brazil. Da pok ka visa, da pok ka passport u. Shi leh noh sha Brazil, shi leh khie u kam missionary sha Ecuador. Te ngi te na ka por man ju kyrpad ha Father ju share ha i ki hun ne ki synran ne ki khun langbrot ki jong kan hon ki da mah da saw i ju share shi kong kong ha i. Feeling shu kai ju man kai nya i te sa ngam diam ha Father ju miss diam Father kate kate. Mama hai dur kmen ah tang nya di po man kate kate man. Nya chat henar ke por henar cuma man di Father na diam ju nya juan. Nya di diam i maya di Father khamtam ïa Father Pius, Father Bawel. Ate tun ke por man nya ju miss diam ha Father ne i ba ju miss diam ha Father nya chat tong ha kate. Te kyrpad ha Father te ne ju share ru shi tukong tukong. Khublei hi em Maldini. Te ka ong kane ka snga to ka snga ka ju sah kynmaw ju kami ka snga man ha nya bo. Ka feelings ngi te sah kmen di kami ka liang nang te bo sah diaw ah ka jingsah diaw ka. Pa atlon ha man mixed feeling. Jong phareng ju ong ong mixed feeling. Sah kmen man heba au prah nya kane ka lad. He cuma na u mi u missionary u ju pynphriang ka gospel u. Te kate to ka opportunity ha nya mo ka jingkyrkhu ka au prah nya. Te kai ju ar sa diaw ka dalan ka por ki khan kane ka skia ka thiah ti pok kane ka ri Bangladesh. Da ïa marun bi ki para Khasi, ki para Niam, ki para Khristan, ti ka lia ti ka wan, ti ka ïa toh ka mih ka jingsah kmen. Te katne te ka ju lia ha cha Brazil nyngkong. Ti te ju sa la ïa pnu nang a ki paralok parabok ki ju ïa lia lang i cha Ecuador. Te ki Ecuador to ka thaw ki Oblate dang u snem 2023. Ti ka General Assembly ïa ong ïa ju ïa ka mission. Te cha Ecuador a pu ai te tang lamba i ki riaba ïa ju lia ju sdang te ka mission ti Ecuador. Te kane bo ka jingsah kmen ka jingkyrkhu ti ka liang nang man i ju man u mi u pioneer ha bynta kane ka mission. Te ju duwai bynta ju duwai lem ha bynta jong i baroh i ki Oblate. Ki ju la khih cha te khamtam ha nya bo. Hadien de ka hi ka hi i ju jingmut ju jingim ha ki jipro lamba ka jingpynphriang ka gospel. Te ti kane ka por i hi ka rukom ka jingkyntu du ka mi ha ju siar nga ka ong ka tkom pra ju ma ïa i ha u pra ju ma ïa i pra jipro. Te ha kami ka liang nang te u pra bo to to ïa u te ïa ma ïa i ha ki pra jipro i. Te i ju num bynta ju ïa rap ju ïa kyrshan te ka jingïa to kam ki mi ki a ju i ju ïa rap i ju ïa num bynta kñia kñia ka kam rum te ti te a u pra. Te ma i ju leh ini hukum i da a ti ka jingthoh bakhuid. Te kyrmen i ka ki pdeng ka ki Khasi ti ni po ri Bangla an ju phriang i an ju pahuh pahai i te ka jinglong man ju pro i te ka jinglong man Khristan i. Khublei shibun ïa Father ha ini kong i kyrkhu kyrdoh i ah i. Te tu na por ha kami man kwah ju toh man kri ki kwah ju toh ba man chati thaw ju ki man kanya ka thaw. Man kar kom sa de hi purom ki man thaw chan Amazon. Man ka thaw. Nya bo phu i te ju ong haduh kate ne kate ka rukom a phu clear kate i. Tang ka thaw te man ka thaw ka a ki riewlum. Ki riewlum ki dang satra kin phu po cha phrang ka di ka jingnang jingstad ne di ka jingïa toh mat jipro jingïa toh mat toh mit kai te ne sa. Te ka thaw man ka thaw Amazon, ka Amazon Basin ne, dei ka pat ka Ecuador. Te timo ju interesting ka, ju man ka adventurous, i baroh i. Te ba to ïoh lia ïoh wan i du cha kena nauka kai te hasa. Ïa ong te ne. Man ka i ki rulum cha di thaw. Ki rulum. Father man ha i ki generation kan ne ki bodro. Ai chu ong ma man thrang chu liam cha Brazil. Te kin bodro te ka ong u pa bakhuid u Francis. I to, au to ka future tang to ka present. Hai te man ha ju sa thu i te i au to man ha ju mai sa phrang. Tang i to bodro kat ne ka juk te ne ka rukom te man i. I to ki kordor du te ne ka por ka present. Hai te ju sa thu i, i jinglong man daro i. Jinglong man daro i au to ha ju sep ïa, ha ju lut ka por di ka kam i ju biang i ju man. Tang te ka por ka ju ïa rap, ka ju ïa da, ka ju ïa ah lang, ju ïa rynti. Te ka nya ka rukom ka jing ïa trei, te ka te kyrmen he, te ki daro, te ka ne ka por. Khamtam ha ju mathu i u pra. Ka te ka ju sai i sneng ki rangbah. Ha, ka te to. Au to te ju mo i o i te to bri. I start bri. Ka te te au man ka te ka jingpyrkhat. Hai ba ki man pa man ma ki man niaw ki man wo. Ma start i ka start i bo. Tang ka te ka burom. Ha? Ka te ka burom ha ju pynmai, pynkhana i ïa. Te khamtam bodro ka te ka pa i ïa. Te khublei shibun diam, Father. Te ka i bodro ki ma ne video bo, ini share i kuntu i da au Father i. Haduh i ju kso i ïa. Haduh i ju lum ket kam ka kam pra ka ket u Father man ju ïa na lynti si missionary sha Ecuador. Te ka i ju te ne ka por man ju duwai ha Father. Sha ti thaw i ju liaw. Haduh i ju khih di miat ha i ju seng kata ka mission di miat sha ti Ecuador. Haba sha ti thaw ju khih bo ka thaw rilum ka i ki pdeng ne ki Garo ki skia shibun ne ki Bangla. Kata ka thaw ju khih bo thaw rilum ka ju ski cha pok armia kop ne Father. Shitom di ka ju duwai ha Father ka ju ha ka sngi ka tu. Ka sngi ka tu ki de alat lang ïa abor lang ïa ha ju liaw tu na ka kam missionary sha Ecuador. Te ka ju nya de he snga snga un bu Father kane to ka sriti he nya. Man to teman bidai, ka bidai ki jimu to teman ju ding wan Father. Te ju ding he ïa. Tang hoi te ba to la dak shimo snem ju ding ïa. Ba to to na ka jingim single life te wan ding wan Father ya di nya ju wan. To ju duwai ha bynta ma. Te khublei shibun diam Father hi. Te i ba ju duwai ha Father, i ba khublei shibun diam hai ba ïa cha hi ju ma ni video. Hai ba kane ka video ma hi to ka ju sa kynmaw hi hi. Ka ong rang sdang ka video, kane ka video to ka ju sa kynmaw. Mi ka kwah ju share man nia ka liang ate nia bo kata ka bynta man ake na binia ne. Ka bynta di ka liang ka ri te man nia te u nong Bangla. Nong Bangla. Tang di ka liang ka chat ka kynja te ñiew Khasi. Khasi. Di ka liang ki Oblate te man nia te represent ha ka Oblate ti Bangladesh. Tai te ite ai ha ti pon suma. Ka u Khasi te nia bo sa kmen na si bo ka ju ïa leh shitom man kane lyngba ki kam ki dam ki jingleh jingthoh, niang roi, niang sngewthuh mathuh ki jupro ki Khasi. Khasi. Kite bo kami ka rukom man kate hap ju kit na ïa ka. Kate bro. Kami man kate ong Father ïa ne la khun ki bynta kit u liaw sha Ecuador. Kami to represent ha ka Bangladesh. Kami represent ha ki Oblate. Kami adu to represent ha i ki jat Khasi sute. Sute ju liaw Father to te ki u du kam missionary ka ju represent ha i ki jat Khasi sute ju pan mathu. Baroh ka pyrtha ha i ki Khasi i ka nya PM sha Bangla. Te khublei shibun diam i hi te na ka por ma na video ka ju khublei ha Father. Father leh suk leh sai. Ka te ha ju ïa prang. Te ka ju miss diam em Father. Nia bo ju miss ha i hi tang te ka mu pra te. Ne. Te ka mo te jingduwai hi. Nia bo ju ka mo la hi. Mo. Te khublei shibun diam. Khublei. Khublei.